Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant? Meet Royal Concorde Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel, Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 7204798777. Ha ka 8 tarik u Jylliew 2025, ka kynhun na ka NDRF, SDRF, FES, SRT, ha ka jinglam khmat u Bah Pynhun Mynsiem, SDPO ka Sohra Civil Subdivision, ka la pynlong ïa ka jingwad ïa ka Sonam Raghuvanshi sha ki bynta ka shnong Pyndem Dkhar, kaba hapdeng ka shnong Nongriat bad Mawlakhiat, ha kaba ka jingwad kam shym long kaba seisoh. Katei ka shnong ka dei kaba ka Sonam ka la ïathuh khana ha la ka kiaw kurim, ha ka jingïakren ba khatduh shuwa ma ka bad u kurim jong ka u Raja Raghuvanshi kin jah rngai ha ka nohphai sngi jong ka 23 tarik u Jymmang 2025. Ka Sonam ha katei ka jingïakren bad ka kiaw ka la ïathuh ba ka pan dud na ka dukan kaba don ha katei ka jaka, bad ka la khleh bad u coffee uba ka la rah, hynrei ka la bret noh namar ka jingbym bang. Tei ka bynta jaka kaba long ka lynti na Nongriat sha Mawlakhiat ka dei kaba hap ban shu ïaid kjat bad ka shim por 3 kynta haduh 4 kynta ïa ki bym lien kiew thiep ne kiew riat. Ka dei ha kitei ki bynta lynti ba u Bah Albert Prie, uwei na ki tour guide, u la ong ba u ïohi ïa kine ki shujur ha ka bor kumba 10 baje eiei mynstep. Kum ban shu kdew ba ka Sonam bad u Raja ki la poi ha Mawlakhiat ha ka 22 tarik u Jymmang 2022, ha ka por 3 baje eiei da ka scooty kaba ki shim wai na Keating Road, bad hiar sha Nongriat ha ka jingïalam u Bah Bha Wansai kum u tourist guide, bad poi ha ka por 5 baje bad 5 shiteng eiei. Kine ki shujur ki la sah miet ha Shipara Homestay, bad ha ka step kaba bud kumba ha ka por 5 shiteng bad 6 baje eiei ki la mih noh na katei ka homestay. Na Mawlakhiat ïa ka jingmih ki shujur na ka jaka ïeng da ka scooty ruh um don ba ïohi satia, bad jah rngai tad haduh ban da bna ba baroh arngut ki la jah klep. Kham hadien la saphriang ka call recording kaba ïakren khatduh ka Sonam bad ka kiaw. Bad ha kane ka jingïakren phone kaba ki la ïakren da ka Hindi, la lah ban sngap thuh ba ka Sonam da kaba rkhie ka la ïathuh ha la ka kiaw ba ki don ha khlaw bah bad ruh ban ong ba ki ïa don lang. Ka kmie u Raja ka la phone ïa ka Sonam ha shuwa ba kin jah rngai ha katei ka sngi, namar ka dei ka Gyaras, ka sngi shah thngan. Ka kiaw ka ong ïa ka Sonam ba kan bam eiei namar ba ki shangkai sha khlaw, hynrei ka Sonam ka la ong ba kan ym leh kumta wat la ka don hapdeng ka jingwan kai, bad ka ïathuh shaphang katei ka jingpan dud ban khleh coffee. Kane ka call recording ka pynsngew ba ka Sonam ka thait bha namar ka jingïaid khlaw ban ïohi ïa ka kshaid, bad katei ka jingïakren ka la kut noh haba ka Sonam ka la ong ban sa phone pat. Ïa ka met ïap u Raja Raghuvanshi la lap na riat arliang hajan ka kshaid Weisawdong ha ka nohphai sngi 2 tarik u Jylliew 2025, katba ïa ka Sonam pat um pat lap ksai eiei haduh mynta. Ïa ka scooty kaba ki pyndonkam ruh la lap na Sohra Rim, ba la ong ba ka la don ha katei ka shnong naduh ka janmiet jong ka 23 tarik u Jymmang 2025, bad shimti da ki pulit ha ka sngi kaba bud, bad katei ka shnong ka dei kaba la kham jngai na ka jaka ba lap ïa ka met ïap u Raja. Ha ka jingwad ha ka 4 tarik u Jylliew 2025, la lap na ka shnong Mawkmai ïa ka raincoat kaba ïasynriem bad ka raincoat kaba ka Sonam ka phong ha ka sngi ba ka hiar sha Nongriat. नीचे जाओगे सब जैसा आदेश। पूरे आज मीडिया पर लाइव कर देना। तो राड़ ऐसी करी होगी ना, उन्हें रबड़ बना दी होगी अब तो। नहीं थी, वो तो साफ सही हुआ है, इसी लाख से। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.